ki khubor ka Batisi TV lawan rashapi da ka Orange Nissan Loom Sopho near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Hello, may pa jong pi kim don chu hieng. Ala pengwan. Ngin hap tip lo sikit bulan. Hiap lek ma pi sesnong. Namar borok jing don jingam pinyo mo. Kereng jong Arman disiar ngasong sa apo mulai. But kadai song try na po mo senram mo kapan. Niru, niwan class tme. Memut niwan le yus ne. Balai piam. Kat tu bila pesusi yang i keme kupa. Ngila penlut-lut ya kespak kapau. Haduk bengla delut ya cekak putah. Ban pak school ya pi. Ti kaban igong ngan ai Pyllait ya kaswas imli production but ya i director Kiki Garan nang ta producer ba section imli nang ta ya baro ki artist ki bangidan nang kanega Phlim Jingim. Ti ngan supai kendian sepang kajing poi ya jenti jonga bangan poi sekanega Phlim Jingim kadailing ba na ningkong na kadai na ka Phlim jong Pyllait ti la itu itaum tu ya i producer dan tu pada kisah khot yang hakanega jing roi hakanega Phlim Jingim ti Phlim temar balai bang ai Pyllait hi iba section simli ibadairu i producer jong kanega Phlim namar ba ngabat ila long na kadega juk kadang kathan ma na stay ti sungotanat kin banang mai ru ai lat nga bangan dan mata hakanega Phlim ka business bat ki kambaro ala ai kerteng lot hanga bat kaneka office ru na kata kada mamdai man khot kerteng nga mede ban khot yang ada ka madam kadai kata kabapan mau hiki te deki khun jong ki hi Pin sababe sapen. Balik mami pasoy. Ya ketu balik sesang. Demian balai phiru Pyllait pule lang ban ngi seselo Mentasi te. Mali ong mai susan bangi eti. Kembali pi barakat bapit ini ka Batisi channel pertama. Kemudian wa bentip capi ba ka Phlim Jingim ka bangi ngil ap kan ni singi show kanu snam show mom di kan ni si kanu snam show kadu wai la yo ta ka Tarik release na yo ta ka Phlim Jingim. Haga lai Tarik December ara jar phoi. Te sobam pi barakat ba sawan pe khnang ma ka por ka de ka por ka wi Jim step shi Jim singi lai Jim singi san je janmiet bat ngi je janmiet. Kajing pun khun jong pati. Khala pendep kami seno. Bonam pun khun ru. Kasyong hanga kan kupa jong gayeng. Hajing so bam sim ka kmen long kum da wai ba. Kebentar ke bangayo hane kadega supporting ma. Tingalong way unong yarap lalong ma. Uyau Joseph pengrup badan matahani Phlim ti namar balai ba ngang alai di beri bahasa sor ti Joseph pada di bahasa sha nong kendang ti dealing ba ka jingilam jonga bangan ba in poisha sor ban wat kam jam pule puthi kumne kumtai hakta kurukom ti ngan nam itu ya full story ti ngai pensa one page po Bijou cinema hall Kajing ijan try ngap rawani galang bangi don ka on screen chemistry ki awah dekten pareng imar kata ka chemistry jungi baidan malaka por ka itnan pha tamba haka khandailat adon ka story mo ngalong da ka story chang character jonga da kumwei hi temata haka ni ka Jingim bro character jonga da ka wei tamba ngalak benda bi man wandi man ka Phlim tamba mani Phlim modal ka story mdi ujuk ka kom ne ka jonga kamdi ta ka Phlim jiki mo bang ta Kajing ruai tak imri jing itu bah fikok mentip syuk ka Phlim pat kam dei sepang jing itu fikok mentip sepawan pek kenang kan kadi ka kita ngab duan ri ka role jonga hakani ka Phlim kalongkum kawai ka khon ma te kata hilong ka sibon ta ngamla ban batai ya kata pihak ban wan pet hi phi sepo hall sepang ka story te long ngamla ban batai ma tambalong kadai kawai sepang ka story sepang ki khon kan kani ka Phlim hi kadai ka story sepang ki khon ba manta te ngaru nga portray ya kawai ka role hakani ka Phlim kum kawai pat ka khon na ki dom kami ka paken
kan hi ka Phlim Jingim ngila sedang nadu har hajar khat khandai te ar hajar khat khandai ngila sedang ban shoot hadin ar hajar khat khandai hi ngila de ban shoot ma berisnam te hadin ketu pada ngila ong hi ngila bu target kan ban release pe ar hajar khat khandai tambah kawan no ka corona te ngi khlam yo shuk kan ban release te ngi ha ban up pada hadu ar snam nan menchim snam ru ngila mud hi ban release ya kan Phlim Jingim rei kidang bon palat ki Phlim mo bayang hau lain ban pen i naman ba ban up ya kapali mo nan ba ngim dan hall ngi dan tang kawai hi ka hall te la bon palat pada ki Phlim te kila nang yo shak tu shakmat te hadu pakat menta pada ngi sayo ban pen i no ya kan ka Phlim hau lai Tarik u kenai wakat a Jing pang ki wan jing ni ma jing suk per thai dei tang ha jing kmen wat so nong wei kum jo ngin shan real spot ni duk sam la the man a ling in shan a ling in kmen ha jing so ba jing shisha ha katu kaman sim ka kaman de marbalai katu kadai kat kum kadai katu jurai pada ngila thep apa Phlim ti kabadai bentah hang tui kadai ha ka jing khawai dawai kumbuang ha ka po Phlim ti ngadon ni ka bentah hang tu bangan bang hap don takadau ti katu ka jing ruai kamdai de bang shumi kulmar ni natai ti smutanat banong ba ngarung ngadon bentah hang tu harangkat bajong phira bajong joseph te ngi dan lang bat wan ri pengrup tu ngi dan lang hi mangi sangot kata hi leng ba kejing kersan ngi Paidbah ma habang na namar balai ba ngadon kejikman ke baskam ke basngutanat banong ba namar balai kat ubami kejing roanga katu phi kersan nga man kapor te sashi sen pat ngadong ba khamtam e kana ke Phlim lai ngange skamba kan nang hit shushu bani kitu kejing roai ro kade kata hi ken kata galong ba leng ba kejing wan kersan ke jong phi hang te po cinema hall kata Phlim Jingim ka along dakhain ta ong ba ugang ala de ugang ni ka Phlim te ugang malang kumnu pat ngan patai lupai phiro la thai ta bau de ugang ba compare thai salap hau ni jat gang ba sin dan hi ha politics ki bon hau ni ugang ba salap te ban patai shu shu pati bestu ta bau de ugang ba si wa hi ban le business ma ban phai rap di thei ken te ta ka ta la ban ong phi ma te da kwa ban tep shu te supha ban pet ni ugang bat kumnu pan kami tai thei ken ban le business ta ka sai Kajing sngau jonga hakanika film kalong pher bhana ki wai pada ki character hadu menta ba nga ak Phlim labun tli mo te nga yo bet ban pen i ya ki character ki ba pher
haka film jong ki film nga portray ka wei ka character hang ni pada ngala portray no ka wei ka character te kalong ngalong sung tanat ya ladiru bang ngayo bat ban portray ki characters ki bapher kan nang ni shakmat ru ngakwa hi bangan nang yo shushu ki script bakham long taf bangan yo shushu ban pen iya ka sap la jong ba uble hi ulai nga ma